Te ka mynsiem kaba sngewkhia. Ngi la ïa mih paidbah na la ki jong ki jong ki shnong ban ïa lum lang ha kane ka jaka. Tang na kata ka daw ba ngi pyrshah ïa une u Aadhaar ba ka sorkar mynta ka la pyrshang ban pyndonkam ha man la ki shnong. Te na ka liang jong ngi ha kane ka por ngi pynpaw ïa kata ka mynsiem kaba sngewkhia ba ngi sa ïa mih paidbah kumne na kata ka daw ban pyrshah ba ka mynsiem jong ngi kam pdiang lane kam hun ban shim ïa uta u Aadhaar kumba ka sorkar ka la pyrshang ban pynbor na ka por sha ka por. Wat la ki paidbah nongshong shnong kim shym la mon. Hooid, kum ki nongshong shnong ngim lah ban len ïa ki jingshisha ba kiba bun na ki nongshong shnong jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta ki la duh noh ïa la ki jong ki jingmyntoi tang na kane ka daw ba ka sorkar ka la pyndonkam ban pynbor ban shon ïa une u Aadhaar. Te na ka liang jong ngi ha kane ka por ngi ïa mih paidbah ban pyrshah ïa kaei kaba ka sorkar ka la pyrshang ban pyntreikam ïa kane ka aiñ wat hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi. Te na ka liang jong nga nga pynpaw ïa kata ka jingsngewkhia, ka jingsngewsih ruh ha kajuh ka por. Namar nga nga dei u nongshong shnong uba la duh noh ïa la ka jong ka hok kum u khaw ration, kum ka bylla 100 sngi bad kiwei kiwei ki jingdonkam kumba ka sorkar India ka la pynïoh ha ngi kum ka hok. Te na ka liang jong nga ha kane ka por nga pynpaw ïa kata ka mynsiem jong ka jingsngewkhia ba nga kum u nongshong shnong nga la duh noh ïa kita ki jingmyntoi ha ka jingim jong nga. Bad nga ngeit ba baroh ngi kum ki paidbah ha kane ka por ngi mynjur ïa kata ba ngi la duh noh ïa kita ki hok kiba ngi dei ban hok, ba ngi dei ban ïoh ha kine ki sngi ki por ba mynta. Kum ka kynhun nangne napoh Nongstoiñ, ki jingeh kiba ngi mad ka long ba ngi duh noh ïa ka ration card, ki jingbylla 100 sngi, nangta ki ngi shah byrngem byrsit, nangta ki khynnah skul lada ngim don Aadhaar, hadien nangne pat ki ong ba ngim shah shuh ban wan hapoh skul. Te kino kino ki jingbylla kiba bun jait la lyngba ki ophis bapher bapher kiba ngi ïohmad ha kane ki snem kiba la dep bad ha kine ki bnai ruh kumjuh. Te nga kyrpad na bynta ka sorkar ba lada kam shym la leh ei ei lane kum kita ki MLA, ki MDC, lada kim tur lane kim ïeng kumba ki paidbah ki la dep jied ïa phi ban ïasaid na bynta jong paidbah. Te na ka liang jong ngi ki bym shym pat la trei Aadhaar, te ngi rai bad ba ngin ym ïashim bynta shuh nangne shakhmat hadien bad lane ka ban sa jia pat ba ngin ym ïashim bynta shuh ïa ka ban shim bynta ha ka jingïajied nongmihkhmat. Te na ka liang jong ngi ka kynhun nangne napoh Nongstoiñ bad ki nongshong shnong jong Nongstoiñ kumba ngi la ïohmad ïa ki jingeh ki jingjynjar kiba ha man la ki khep kiba ngi shah dawa lane ngi shah byrngem byrsit ba lada ngim mon lane ngim shon ïa uto Aadhaar kaba mut ngi shah pynduh noh ha kiba bun ki khep. Te na ka liang jong ngi, ngi ïeng skhem bad ngi ïeng tylli ba nangne shakhmat lada ki MLA bad ki MDC kim phai lane kim leh ïa ne lane kim trei ïa kane ka kam, ngi ruh ngin ym ïashim bynta shuh ban ïathep vote. Te tang kine nga ai kane ka khubor bad ngi ai kane ka khubor sha phi ki nongmihkhmat. Khublei shibun.